uji su ula kular balada ar ne laingot kinya kotlem ha ka kendeu syapang ka iru ya ka bakin yapan kan long yaki na okupa jonga ubah beneng na bahaba arngut ne laingot kibalaya seng ha ka kerteng jonga hangta ngadon ha pedeng jongki yongutrai sasisin nganget ngiyo menta bakani ka dekot kam keren syapang ka jingdon ka jong play habang ya senglang yale se la dangi don tangkan dia ka jing ya senglang haki babun ngi tharai ba ublay udon ten rei habang ya don tang arngut ngi laingut ngi nok mensim bat ngi jupuli ni dekot banong ba ngim dei ban nok mensim nama wat langi don tangkan dia ru ublay udon hangta kata kamut satya ba ublay don ringkat age jing ya senglang Henry ngiyo bakani ka dekot kam keren japang ka jing don jong blay ha ka jing ya senglang lada kum ka balang ngia senglang ban shim ya kum kani ka rai ka ba ethan ban nyeu ya upara kumu gentle badu nongkrong hadin ka jing saitla jong ublay ukular ba undon ringkat bat ka balang ka bale ya kani ka kam kenang ban job ya upara banget katakan kadi ka jingmut jong kani ka dekot habang ya senglang ban sneng bat shim ya ka rai ka ba ethan ringkat ki arne lai ki sakhi ublay don ringkat hangta ban yo sngew bat jubab ya kejing duai jongi ublay open scam ya kata kabingile